Paralok parajor, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin wanrah sha phi ïa ka kynatang u khun Khasi shaphang u khynnah ba shlur. Shisien ha kawei ka por, la don uwei u khynnah uba ïaid kai sha khlaw, da kaba u ïaid kumne shane shatai. U la bakla lynti, um lap shuh ïa ka lynti ban poi sha shnong. Kumta u la kdiah uwei u dieng uba jrong ban long u dieng duh, bad u ïaid sa ka ïaid ka diang ka mun. Hynrei um lap satia ïa ka lynti, bad u la thait eh, u la shong bad thiah kai hapoh ïa u bniap. Mar kumta u la ïohi ïa uwei u bseiñ uba heh bha, ba u kyllaiñ ha uwei u dieng bad ka par artat arsut. Ha ki tnat uta u dieng don ka skum sim bad hangta ki don ki khun sim. Kita ki khun sim ki tang shu ïohi ïa uta u bseiñ, ki la pah bad lynñiar khlem sangeh, bad ki la wad jingïarap, hynrei um don satia ki ban ïarap. Uta u bseiñ u la ang la ka shyntur, u la sei la ka sngi, bad u la pyrsad sngewsih. Uta u khynnah ha kaba nyngkong u la khaweit ïa uta u bseiñ. Hynrei ka jinglynñiar bad ka jingpah kita ki khun sim ka la ktah jur ïa ka mynsiem jong u. U la shim ïa uta u dieng, bad bunsien u la tied bad tied da uta u dieng. Uta u bseiñ u la pyllait war ïa uta u dieng ba u kyllaiñ. U la kynrup ïa u khynnah bad u la kyllaiñ ïa u. U khynnah pat u tied sa tied ïa uta u bseiñ, ha kaba khadduh leit dei na ka khlieh, bad uta u bseiñ u la pra noh na kaba kyllaiñ ïa u khynnah, bad uta u bseiñ u la ïap noh. Kumta u khynnah ba u la thait bad tlot u la thiah kai noh hangta hi hajuh. Ka sngi ka la jan sep, ki khlur u bnai ki la sdang shai. Shano uba plie u khynnah um leit pat, u thiah la ka thiah hangta. Mar kumta ka lyer kaba jur bha ka la beh ha kata ka khlaw. Ki mrad ki mreng kiba ïaid mynmiet ki rieh hapoh thliew hapoh kroh. Ka jingbeh jong kane ka lyer bad ka jingjur jong ka ka long ba ka her kata ka sim jadu ban poi noh ha kata ka skum ki khun. Tang shu poi ka ïohi ïa uta u khynnah bad ka la byrthen, la sngew shyrkhei, hu hu u briew, ngan tar lyngkhot lyngkhai ïa u. Mei mei, ong kita ki khun sim ha skum, une u khynnah u la pyllait im ïa ngi. Kumta ki la ïathuh ïa ka kmie aïu ba la jia ïa ki bad kumno uta u khynnah u la pyllait ïa ki. Ka kmie sim ka tang shu ïohsngew ïa kane, ka la hiar ha khyndew, ka la tap ïa uta u khynnah da ki thapniang ba u slap ne ka lyer ka jingkhriat kin ym pynthut ïa u. Ynda la shai mynstep, haba u khynnah u la kyndit na ba thiah, u ïohi da ki thapniang sim halor jong u bad u la ïam. Wat khaweit, ong kata ka sim, phi la pyllait im ïa ki khun jong nga. Mynta ngan leh kat kaba phi kwah. U khynnah u la ong, pynpoi ïa nga sha ïing. Ka sim ka la ong, kiew halor ka met jong nga da ki kti bad ïa ka ryndang jong nga, wat khih bad wat khaweit. Kumta u khynnah u la kiew bad u la shong kulai halor ka met jong kata ka sim. Ka sim ka la kynting shajrong bad ka la her haduh ban da poi sha ka shnong jong uta u khynnah. Tang shu poi ka la pynhiar ïa u ha tnum ïing jong u hi. Kumta une u khynnah u la poi suk poi saiñ sha la ïing la sem da ka jingleit buh jong kane ka sim jadu ïa u.